Good morning Perlok. Ngedon menta hang ni haga Highland Camp kabadon hamomlu kabadai gawe ke campsite kabadon hapdeng jungki lum hapdeng jungki wa kabai tanat shisha. But ringkat bai Perlok jungi nak air batisi channel ngedon hang ni hagaban pendapat ba ya ke jing Pynkhwai nan hakini ginan artli kiba ka Momlu Tourism and Allied Activities Cooperative Society kala penbiang on Theh Dohkha 3QUINTAL hakini gi artli ginan om tanggat taru hindringin Pynkhwai pade ha ka artrik ubnai August 2000 ka bolong ka sisajaan ka Banyngkong jong ubnai August kumta nakaliang jong ka Momlu Tourism and Allied Activities Cooperative Society ni aware ni khot singobha ya baro ki Perlok rawon bapin sobha banyawan hagani kanan hagani kajaka ban khwai ngotanat hangni ban haga juga poru ban ra ya ki price ki paper ki jongpi ho naga benta ki details ki paper haga bayde baga price haga bayde baga jingsiu ki jingtra haga bayde bagi kendon ngin safa asyafi lang bagi poster ki bangin sa pelait lang rengkat bagani ke video ngakar pa dia pi bapin soba ban na buat tikenai ki kendon kenang banum penjular ya kamariang ka internet hagani ka jaka kalong ka jaka ka internet kalong ka jaka ka pengat naga benta jong baro kinongwan ka sini ka juga por bar ka juga por naga benta jong pi kirawon ngakar pa dia pi bapin soba ban wan kenang sakani ka jaka ken mau ka tarik Perlok tarik ubnai August 2000 kalenti kalong kabapsuk ban poi sakani ka jaka kikali kila banwan banyeng hakini ki jaka ki bangilabu naga benta ka parking ka pabiang naga benta ki kali ki jongpi bat haga juga poru ban poi sakani ka jaka pihak banyak lengba ya ka snong wautim bat ngin sabu iki signboard ki batikna bapin poi saka jaka khwai ka jongpi haga por ka pabiang khublei sibun kani gadi ka Sien ka Banyngkong ba ka Mtaacs ka pelong ya kani ka jinya ko khwai ha kani ka jaka bat ngi iru ya kini ki jaka syong la dapan penkrek lupa baru na kam taki nong khwai bat ha kani ka artrik u August araja arpusan sa Pynkhwai na du ka por mestep bat ya ki jingtip ba khambania sa pen I ha po ka poster ka ban sa ailang ha kani ka video di nakalian ka Mtaacs ka kerpat di perawon jong kani ka than sora ban lesi ki banasya baru kila banwan banyshimenta haka jinga ko khwai competition nakalian kinong alam jong ka Mtaacs kila penkre ya kani ka competition na ka benta kate ka sngi kata artarik ubnai August arajar arpusan